ka khubor ban puli di kasani jana kimat bakongsan jo ka khubor. Karel Vande Bharat ka badan bat ki Jakarta ka banungkong jo kari India kan sedang terikam no shen. Ka Presiden jo kari India ka Draupadi Murmu ka kentu ya baro ban shimjing hikai kumno ban penterikam ya ka AI technology. Ka JC pisa balimba ki kor ki bor kata ka Unified Payments Interface kaya biteng ban nangklan ha ka jingsan ka jongka ha uno pra arjar arpusan da ka jingkiyo ko ba arp kondai na ka sispa ban poi sa ka arpuway point real billion ka jingsi pisa lingba ka UPI. But da ka khajna GST ba saupo na ka sispa on order ka sarkar ya baro ki jingbam ki balasna na udumasla. Nadu ka sitarek jong benai rempang arjar arpun rio. Ki khubor ki babnya. Menteri Ketenak Railway jong ke Sarkar India AKASHVANI Vaishnav ulapan bena bakarel Vande Bharat sleeper kemenungkong jong kari India kan sedang terikam no sen hapdeng ka Guwahati bat Kolkata. Haba ajeng kran na jingelang ba kinong patay kubor nin kasi New Delhi Vaishnav ulaong ba Menteri Rang Madu Narendra Modi unpli bat pelat bat ba ketika rel hapo ki khatsan arpus ngi banwan bat ulaong ru ba ka Indian Railways galala ban pendep pura ke jing persang penteri kam bakat do ketika rel ke bastet ka bala sandur bat sna ha kari lejong ka bala ai kerteng Vande Bharat sleeper train uteng menteri ulaong ba ketika rel ke badan khandri tuli ki kamra rengkat bagi Jakarta lapen ni kenang bakan ajing syakri ki pat ba nong let nyong wan ki bahap let ya kalenti ke bajengai nadu kumba 1000 kilometer hadu khatsan spa kilometer. Ka Presiden jog di India ka Draupadi Murmu kala ong ba ka artificial intelligence kam long tang ka teknologi handai ka long ka lat ka kabu ka ban penla bat wan ra ke jingkela ki ba bat ba mentoy hakari. Haba ajing keren ha ka program ka bakerpang ka bahap hapo ka SOAR Skilling for AI Readiness ha Rashtrapati Bhavan nen kasi ka Presiden kalaong ba ka jinglong kongsan jong ka AI kala ki stat irat bah habaro ki bentajing trikam bat kalaong ba ka badan kam ya baro iwe piwe bantip bat yo jing hikai halo ka rukam pentrikam ya ketika jing start technology. Hagati gelempung ning kasi ka Presiden kala ai ki sernat AI certificate sa kinong sa ikai kasama puli bat ru sikidukot jong yin darbar parliament bat kala pli bat pelat baru ya ka jingela pat ba ka banya ya keleng kari ka bala ai kerteng Skill the Nation Challenge. Ka Menteri Kabinet Berim jong ka Sarkar Meghalaya ka kong Amprin Lingdo MLA kala banjur halo ka jingdan kam ya baro ki bede benta ki bakenthob ru ya kinong san perthai bat kiseng balang bakini snok tilang bat bani poi sa ko be jingmut halor kimat ki bakongsan ki bakta ke jela haba kedau tikna halor kimat ki bala sa teng la slam ki bakenthob ya ke jing petri kam ya kelenti rel bat ru halor ka bha thungkam ka kong ampring kalaong bawat adin bun tili ki sini kren ya tai bat jingi pili jingmut ki bala ya dekisnem kita ki atli ki mat kim simna poi sakarai ke badan jumut ha ka bakala ong ba ka jing bamdan ka jing betlang kala yai beteng ban pentut ya ki rai ki bakta kala ya ka roi ka man jong ka jela bat ya ka jing bet jing biang ha ka imlang salang katong jong ka jela Meghalaya ban penni uslasa uba klem ice bo dawai lani organic tea kala nang klan lengba ki jing trikam da jing start science ki belami na umyam hakba kinong wat benya na ka College of Postgraduate Studies Agricultural Sciences kata ka CPGS AS umyam kila say bet penni ikilat jing putre kam ki ban penla ya kinong tre ki pers lasa banile persya ki jing pang bat ki kinyang ki sia ki bakta bat ki baba mi ujing thong klem da penan kam ki dawai peniap kinyang kata jing wat benya ka bahapok ka jingilam jong Professor Pranab Datta ubalang chairman jong School of Crop Protection kala phai khamat kerpang halo ka jing pendan kam ye ki kenjatit ne so pailen ban pendan kam ha ka bayadai utan rai ding selasa na ka jing bam knyang ha ka bakenti ya ka jing la penni bat ru ban penang ya ka jing rap selasa ka baklem ai dawai ka ban khamla ban shan ha ki jing kala jong sun benang bat kamariang kani ka khubor kawan sapi na ka AKASHVANI Shillong.
Naka AKASHVANI Shillong natang ini beteng yaki kubor ki berangsa. Ka Unified Payments Interface kabajutup ka UPI hakar komsi pisa kala ya beteng benang klan bat kiu irat bha ha ubnai no pra arjar apusan kabala pen pau ye jing kiu kabana we usnem so we pat kabala kiu da arpundai na kasispa ban kunjo saka arpu we point lai billion ke jing si pisa baleng ba ke internet. Katkum kajing khen ke bala pelat pet ba da ka National Payments Corporation of India ka dor jong ki jing si pisaru kala kiu da arphon na kasispa ha kasisnem ka bala poi kumba arpu pralak klur tengka ha ka bedi bu jing si pisa leng ba ka internet ka bala lum jing khen ha ka si benai ka sin siu bat ka dor ka bala si ka pisaru kala pen pa ba kala dan ka jing san ka banang kiu na we benai so we pan kajing khen kelum ya kajing si pisa ka baleng ba ka internet au bana no pra arjar arpusan kala kot sya ka khandai pujar arspa khat nyu klur tengka habe nu jor ba rubnai nai wing arjar arpusan ka balong pra punyu hajar nyu spa arpwei klur tengka ka sarkar klapni ya kajing pen bena ba nadu ka sitrik jung benai rempang uban wan on pentri kamno ya khajna additional excise duty na ka benta baro ki jing bam ki belasna na uduma but on o khajna thamaru ya ki jing bam pan masala nadu ka sitrik ubenai rempang ye ki mar duma ki ba kunthop yo pan masala secret duma bam bat ki mar ki belasna na duma kin hapsi ka khajna GST ka ba sau pho na ka sispa kat ba yu biri ka do GST kan long khat pra na ka sispa ki krem ki kro jong jela Meghalaya jar kila lum jing khen bat don jing tip halor ka jing long jing man jong ko mariang ha kari India bat ka ayam slap jong ka nadu shwa bandan ki jaka lum jing tip ya ka jing long ka mariang bala thau ki briu ki satellite lani ki climate model menta haba ki start science kila nang ban puli bat lum jing tip ya kita ki jing tip ki bala don ha ki krem ki kro jong jela kila pen pau ya ki jing shisha ki besotnat ban tip ki be hab ki jing tip ki babenta Kajing puli benya kabala penni haka Journal of Geophysical Research Atmospheres kala sandur ya kajing tip bala yu lum halor kajing long jing man ka ayam slap haka than silam mingi jong kri India hapren gesnam news pa arpu ar bat sijar arspa sanpo CE da ka ba pendan kam ya kimau ki bala tip ki stalagmite ki bala lum bat sim napo ka krem beliat haka than giant hills ya kata jingwat benya le lamdo Professor Anil Gupta na ka IIT Kharagpur rengkat bat armut kisamla puli jong u Priyantan Gupta bat Yachnai Verma da ka jingi trelang bat u Dr. Naveen Gandhi na ka IITM Pune Professor Hai Cheng na ka Chinese Academy bat Dr. Som Dat na Wadia Institute Dehradun Menteri Rangba ka Meghalaya o Conrad Sangma nin kasi lapan pao i kajing susi alo kajing klat no jong Skylands G Moment u balong u MPS officer benengkong na kajat bindri u garu ha kajela u Sangma loong ba u Skylands Moment u balong u dukot nong seng ya kawanggala committee jong katamasa basis pa seng bat u president berim jokan nokma council u lali ila kabenta ka bakongsan ha kabawan ra ya kakenuan king atiar ALMA siya ka jing sangi ASEAN kabala long usnyang ubarat ba ha ka songsuk songsan ha garu hills susu menteri rang ba uloong ba ka jing IT lut ba baro si jing im jong Skylands Moment ha ka kam sakri pat ba ka jing sup ba ka jing sumar ban penek pensa ka larti ka jat bindi garu kinlong ki ban sa kan mau serta rengkat baka pertai shitlup ke jela Meghalaya ru kala rakhi ke jingwan ju usnem thamai nin ke sngi ki mani bapier kila penlong ki jing sang ki bekerpang bat ki pa nong song snong ru kila rakhi ya ke jingwan ju usnem thamai da kamen sim ke bashithem bat ke bakamen Menteri rang ba ka Meghalaya Conrad ke sangma ula ai kuble usnem thamai ya baro katu gani ke khubor klakut kablawan sepi na ka AKASHVANI Shillong haka po prabaji ngini sok pat baka Daily Station nakabantaki kubor kibanwan naka.